jingpule woman kasmi. Jingpule na kitab Genesis kalandong kabahin riu, kadukot san hadu pra bad kalandong kabahin yo kadukot iway hadu san bad shipho. Utray ulayo ba kajingbam ban ubriu kala jenlay ha kaperthey, bad kijingmod jingperkhat jung u baro kila nap tang ya kajingbam man suda. Te utray ulababe ba ulathau ya ubriu ha kaperthey, bad uladiaw ha kado unun. Kumta utray ulaong, ngan pendam no ya ubriu, bangana thau na kasla kendo, nadu ubriu umran ki kenja bapar, bad kisim kasuny, na banga lababe bangala thau yaki, tang ya unowa utray ulasngobha, te utray ulaong ha unowa, kirung hapo ki yingling mapi, bad baro ki ba haying hasem jumpi, na bangala yoi papilong ubahog hakmat junga hagane kapateng benriu. Do shim batpi henyo jur na kimrat ki bukhuit paro ushenrang bad kakendei sa shijur pan na kimran ki bam khuit ushenrang ban kakendei na kisim kasunru henyo jur shenrang bat kendei Banri pen ya gajan chungi ha kasla perthei. Naba hadin henyo sngi ngan sa pen hap slab halor ka kendo, sau po sngi bat sau po miet. Bat ya ki kenja ba baro bangalat hau ngan pendu koin na kasla kendo. Te unowa ulale kumba utray ula hukum yau, hadin henyo sngi ki jong kata kajishlay, kila no halor ka kendo, ka ktien jong utray. Kasam arpu khandai karkhod iway hadu saw, bad khandai hadu shipho. Yaro ya utray, pi ki khun Blei, yaro ya kaburam bad kabor jongu, yaro ya kakerteng badan buram jong utray, do dem mane ya u bukhuitam haba uwan pau. Kasur utray kakerhu halor ki Blei kaburam utiet perthan, utray halor ki bayar, kasur utray ha kabor, kasur utray ha kajinso ping, kasur utray kapin kerthat ya ki ding pthi, kasliet lingkhut ya ki klaw, ha kadimpel ju baro ya perta ka buram, utray ushongkhet halor kajinshley utray ushongkhet junom kum usim. Ka gospel kat kum Marcos bukhuit landong kabapra, kad khod khatsaw hadu arpuay. Kitsen ran kila klet bandra akpu, bad kila don tang uway ukpu ha kaling. Tora sumar ujisu ulamaham yiki, bad do husyar na uthiat jong ki parisi, bad jong uheron. Kilasdang banyapin paramaki, uong kumne namar ba ngim don kpu Ujisu ulatip ayu kiakren, tiu lakili balay pia saitma hana don kpu hadu menta pimpan tip nis nguthu, pidang dum jingmut hadu kata, pidon ki khmat henry pim pidon ki skor pause pim yusngo. Pim ken mau menba ngalakadya ya kisan teli kihpu na kabenta san hajar ngut kibriu. Kadno shang kiling hot lingkai kiba tam pilalum. Kad ar kiljubab. Padhaba ngalakadya henyo teli kihpu na kabenta saw hajar ngut kibriu. Lakili ujisu kadno shang kiling hot lingkai pilakha. Henyo kiljubab. Ula ong haki lajar kata pimpat peipang,
ka gospel jong utrai.